Kawai ni Seng Tremon Sobha ka badang shu Seng thamai mentau snam ya kablatep kom ka Meghalaya Communities Federation halor ka moto Let Live Together kala penpau bakathong bahakmat jongka ka long ban Wanrah ya ka emlang saklang ka ba Shongsuk Shongsaiñ bat ka ban Wanrah ka jingkala khamtam shikithan nong kendong bat ban pen kup bor ki ba kinnom shem jing ha ka lawe bat ka pateng ka ban wan Habekran bat ki nong thok khubor u president kini ka Seng u ba John Leonard renta thiang ulei thu ba ka thong ba hakmat kalong ban pisu thu shikipat ba kim dei ban sngoi pher jai ban riu han rei bakin buram markliang kawai pat habaya dei bat kane ka jingthmu jong ka Seng jong balai kane ka Seng jong kami kumne te ka dei lakbanta ban ngi kum ki brio kane pa thengi don kam ban im kacing im ka basuk ka basan nang ta kalawai bat ka generation jongi naka pateng banwan te bat ka kumbang la patan ka boto jongi ka Let Live Together te kat kum ka ka ba ka jingthmu jongi susu kalong ban empowerment ban penkup bo susu sha kibreu khamtam ki than nong kendong ban Wanrah ya kano no ka jingkala habadei ban Wanrah ya kata ka jing yai ne esa habadei bat ka jing imbreu man breu te bat susu habadei ban Wanrah ya ka Shongsuk Shongsaiñ ha ki snong bat ka jala jungi hi brokawai bat hakri India hi brokawai te ngidon la ka jong vision kumba ka Seng kami kedon la ka jong vision bat kane vision kalong ban ba ki generation jungi ki ba hadin habot kinum dei ban sofa ka bomot ba kumbang yo manta habadei yak umbam umdi kat bang hidang yo kadang khoi kum ta generation jongi ro hadin kan mendei ban induk kumba yo ba hadin hi kolong bala dangi mempowa ski pat nong song te kinum sim khia yaka banta ka ba maki ki hab i malaka singi